Kini kalau ke kubur ke ba ngikwa pan snow pai ba nakaliang jong Kariboy District Government Contractor and Supplier Association ban persngau siya ki pai ba ki balong ki kontraktor ki dan apo kathem Riboy ke jungi ba ka general meeting jong ka Riboy kontraktor association kan nginsyong perhat ha ka arsan tarik mantau benai ni arjar art real hang ne po nong po ha ka po khatwi beji man step kumta kaseng ka khot ka wer ya par khot ki para nong tre ki bangi ya tre ni ka kam kontrak mo ki bedon apo ka them Riboy ke jungi ba pinyawan khnang ha ka te ka sngi bat ka por bolong harui beji man step hang ni apo dor bar hol nong po apo saje bat ki mat ki bangi kwa banyak keren ke long namta ki jing ki ba kong ki kontraktor jong ka district ni shem ni ma hai kini ki ni layo ban ya shem ni yo ban ya mat na ka por sa ka por kunta ni khot ni wer fi baro ki para kontraktor ki bran ko ka district ba pindewan khnang mo ngim de ban ya pe ba ngin ya sushania bitan haki nong yalam in ring ida karpat ba pindewan bingin yo ban ya keren ban ya thir ya kimat ki bakongsan ki balong halor ka jingsha nyu ben para ka jungi kong ki kontraktor ki bran ko ka them Riboy mo halor jong ki bil ki bangim sim layo adu menta bede bat kani ka JJM bat ki don pat ki bil ki bede jong kani ka water resources ki badol ki pending bill bat kum ju nek wi pat ki department tingin yo penyekran halor jong kata pat ke ka benta ka ba wi pat ka long bangi layo ilang ba ki social media ki news mo ba ka sarkar ga jungi kala lengba kini ki skim JJM bat wi ki wi skim ki ba board la shuai kontrak sigi company ki banapo ka bar napo bar jong rajalla mo bangilai i napo Hyderabad bagi company ki wan pentre ko ka jalla jui kini galong ka ba kata bah yang ki lokal kontraktor ki bron napo ka district bat ki bron napo ka jalla bat kini galong ba ki pendu no ya ka planja ka ba ki kontraktor ki yo bat imja ha bang yo ban tre ban kata ban penhe pensan ya ka yin ka sem nang bagi ni ki jing tre kumta ngidon ke jing sngo khia halo jong ni bat nilai iru bat kejing bom split chu ya kini kikam ki work mo ki bagi baka sarkar ka khot ang baka department khamtang po pinludi jo ka roads ke bang ui la ni building ba kim ju phia kikam bat kanero ka pen shubut ki kontraktor ban bit akador ka bahe namar ba ki bayo kini kikam ki khamyo bot ki high level ki bangla bedon ke jing de ki bacan bat kita ki minister ni berang kecing dek baca ki balak menteri ke keempat kalong ke jingdu nong pat ya ki kontraktor ke berang ko district namar ngimla ban bit ya ka kam ke bahe palang mo insyaallah ka sarkar ke ban play galat lenti ya ki kontraktor ke berang ko ke district ban aila ro ya ki bakin yo ban ya tre ke kam namar baru sikata mo bon ki kontraktor berang ko district ni yo ban tre ya kum kini gijek kam la ki long ki kam surok la ki kam kenro la ki no gijek kam ki ba ki kontraktor ki yo ban tre la kalong ko PC department la ni ha no benta ba ki lokal ki jongi ki jiyo ban tre menta kala kelalut nadong hadong ngimtip ke ga taw ko ba penkelah ya kalau bang jingyo bang ngimyo kam yo jam syu ko bang ngilong ki pon mensua bat kani ka jingle jo ka sarkar ani lembaga department ru kala khta ha namar ba kim ju khot kim ju airat syu ya SE la ne yo EE mo khamtam ko ka pinudi department bakin khot ki tanda balada ki SE la ni EE ki yo khot ki tanda ngange bakan rong ka jing ku ka jing rap nak benta ki kontraktor ki bedon ki division ki bedon ko ki district mo nilai i kani bat kani kalau ka bakongsan ka bagi don kam bangin ya keren bangin apil sya ka sarkar baka diban kemit lang ini ndai ban super khat tang na ka benta ka jing biang ya ledi ndai perkhat le mengi ki bangin la em ni ka kam kum ki kontrak ki bangin la ya tre ban penhe persan ya ka yeng ka sem bat ngilang kwa syur bangin nang yo ban tre ka kam bangin kumbang ijo ban tre ki bol go mensua kata ka jikwa ka jungi na markata ngi khot ngi wer ya kini ki para kontraktor ki jungi bakin yawan kanang na katai ka absan tarik hau nai me mentau na bangin yo banyak thir banyak keren ni ka jingi jing kontraktor ni syamru ba haki department ki bapher ki bangil alam kita ki department ki bamton ya ki engineer mo re ki layo ban tre ki kam departmental work
kaniru kalong bakang la yang kontraktor siya lade ban aik la ban ya ki lokal kontraktor jung ke distrik bagi yo ban tre lang aku kita kanang ba ngiru ngi yo kam yo jam namar ki department ki bomdan engineer kalong ba do taban pendek ka kam la tangi pan la tangi peli ki kam ki bagi tre kam shin ya ha he ru maka tangi kerpa ya ki para kontraktor bengi hap bani yang teli hakane kasir ka pemerintah ku napok ka Ribuhay distrik bangin pensengau syaka sorkar baka sorkar dari ban page syangi baka niarap yang ya kijing dawai bajungi kanang ba ngiru ngila ban im kumba ki weki im ngi ban tre ban kata ban penhe pensan ya kalau ngi lo sen namar ba kani kadi ka we ka la ka jing tre ka ban ngi yo ban tre namar ka jing kerdo kam kerdo jam ki kun samaro shunu kin le ki ki kam ki jam dara ka sorkar kam la ban thau ki polisi ban ple ka la kelti dan ba ki kam kontrak ro kanung syaka jing nakamanta kalau we jong kini ki kun sama ki jung na magata ni khot ki wer ya pi haro khot ki kontraktor ki bedon ko ka Ribuhay distrik ba kini wan kanang hagate ka santere ka kapor khabri biji mestet hangne po nong po ba ni don ka bangi la ya penbe ba ke ke wa mi nakarai hakate kasngi ni shimi ka jo karai la kalong bangin ni pai ba bangin let da karali ban persngo bangin rai ki plakat ban persngo sya sorkar ngin shimi karai hakate kasngi makatangi khot ni wer ki para kontraktor ba pidi banya boy khnang bangin la in bai ru ya ki perlo kontraktor ki no yalam jo ka kasih jentia kontraktor ocean po ka jela ka jingi bakinuan ban ya don lang ban ngi ban ya kesyan ban ngi nam tak ni ka jingi kanang bangin ora ka jingi teli ki kontraktor ki berana po ka stie ka jingi ban po ni ka Ribuhay distrik ka jingi kata kalong ka bangi kerpat ipi kontraktor ba piniwan kanang ha ka te ka singi kum bangi labu e ka por kublai shibol